Mynta ngi ïeng jahthait shuwa hangne shipor. Ngi dang wan mih na Assam. Kane ka dei ka jaka kaba ka Assam bad ka Meghalaya ki ïaknieh. Ym pat lah ban pynbeit haduh mynta ruh. Ki shnong shane ruh ki la ïadon lang bad kynthei bad shynrang. Bad dkhar bad Khasi. Peit kane ka dei dingsong, ngi khot ïa kane dingsong. Ka la kynjang phi, ym ïoh shuh ban ring haduh hajan. Te ngan batai, nga kwah ba ngan batai ïa phi namar jong kane dingsong pat de. Ka dei namar kiba mih sempar bret kumtu. Lada phin shet ïa ka snep jong kane dingsong. Phin shet nangta phin dih ïa ka um. Nangta ym dei tang namar sempar bret ruh, hynrei namar kiwei pat ki jait jingpang, ba mih khñiang kumtu. Ba prum, kino kino jait khñiang hi ka ïadei. Namar kiba mih khaid ruh kumtu, tang ba namar ba mih khaid te nga mut ban ong phi ka shu ïarap tang namar ba kan ym dait shuh. Kato dak mong ba mih khaid. Ka dingsong. Te nangta ngan batai ïa phi lada ha katu ka dak ba prum ruh. Te phin thang ïa kane dingsong hading nangta da utu u dupei ba mih na kane pat de. Phin tah ïa katu ka dak prum khamakha un jem. Nga shu batai nangne na jngai namar ka la kynjang ym lah shuh ban leh ei ei ruh. Shu tip ka dingsong ka dei ding kaba don shiah. Na bynta jong une u sohngang khlaw, te ngan ïathuh ïa phi, lada dei ba phi ka ïarap namar kiba pang shini. Ïarap namar kiba pang shini, te lada phin kheit ïa une ruh. Peit kine ki soh, lada phin kheit ïa kine ki soh, phin thang hading kumtu ruh. Nangta phin khleh piat, khleh soh mynken kumtu, ban leh jynta ruh u long hi. Hynrei nga khlem mut ba ngan batai jynta hangne, nga mut ba ngan batai namar kiba pang shini. U long namar kiba pang shini, peit. Hangne u la bun bha u soh shem bret bad. Te, peit, u long kum sohngang, tang ba u dei sohngang khlaw, peit uba mih hi khlaw, ym dei ba rep mano mano. Hooid, katno phi la ïoh? Katto. Da bam ruh bang ma. Bang se? Bang ai. Thang em? Bodu ruh peit u dang bam ta ruh. Te. Shim bam. Na bynta kiba pang shini. Tang ba u kthang ngan ïathuh ïa phi. Hang re. Mana mat? Te nam lada dei ba duna snam ruh u ïarap ban pyndap snam. Ne to kheit long kheit. Te phi ong soh aïu. Peit du dang syntiew luid. Du la soh jyrngam. Soh jyrngam. Te peit ngan batai sa namar jong une u sla soh brap. Namar jong une u sla soh brap pat de. U ïadei namar ka shini bad namar BP. Nga tharai nga dang ai batai than haduh katta ruh. U long kumno uta u dieng soh brap nga tharai phi ïa tip hi u dieng soh brap. U dieng soh brap u long kumtu hi. O jyrmi hooid. Jyrmi soh brap. Te lada phin shet ïa une. Tang kita artylli ki bynta kiba nga tip. Tang namar ka shini bad ka BP u ïadei. Tip don soh nam don hangne. La hap lut imat ki soh. Don soh shuh phi. Te peit. Namar kita kiba nga batai. Artylli ki jait kiba nga tip. Hooid lehse u ïadei ruh ïa kiwei tang ba nga tip tang namar ka shini. Bad namar ka BP. Ka blood pressure. Peit. Te phi shim ïa kata kaba nga batai namar ka shini. Oh, sorry, namar ka BP. Te phi lah ban shet tang ïa une shi jait ruh. Phin dih kan ïarap. Ta. Peit ngan pyni une u dieng song uba dang kham rit, uba don hangne hajan. Kdiah phi ba ngan pyni bha une u sla. Tang utu. Peit. U dieng u long shiah. Ki sla ki long kumtu. Ïoh lehse phi khot da kumwei pat, hynrei ngi khot Dingsong. Ngan rung shatu shapoh ruh ka jylliew ka dong ka thliew. Te noi dui namta Dingsong kaba nga la batai phi namta ki jait khñiang. Ta. Te mynta ngi don shane sha thaiñ Langpih, o sha thaiñ Athiabari. Athiabari. Te ngi wan wad ïa ki dawai kynbat na khlaw bad na lum. Te mynta ngi don hangne ka jaka ba ngi la lap ïa une u kynbat ba i dei i bat lehraiñ. Bat lehraiñ. Peit, tang shu ktah kumto. I la lehraiñ, i la khap rit khmat. Sla. Baroh phi la, i la lehraiñ ban shu ktah, ban ktah. Dei bat lehraiñ lane bat samthiah. Lane touch me not. Te ïa une i kynbat ngi shait pyndonkam ban shet ïa ki dawai shini. Te ngi shu kheit ïa une, ngin sa shu thep ha ka khiew, ngin sa shu shet. Bad ngin sa dih na bynta ka jingpang shini. Bad ym dei tang na bynta jingpang shini, don ruh, ïa dei ruh na bynta kiwei kiwei ki jingshitom, na bynta ka jingpang, na ka bynta ka jing, lehse ka jinglong tension ha ka jingmut jingpyrkhat. Phi khlem ïoh wan ïoh thiah ïoh dem por mynmiet. Te ngi pyndonkam da ine ruh i long hi ban ïarap na bynta ka jingsamthiah jong phi. Te ine i dawai ine i long iba kham phylla ba na ka bynta ka jingpang shini ba kham kongsan ba ngi shait pyndonkam na bynta jong ine. Te mynta ngi don hangne jaka ba ka dei ka jaka ka ne sha Athiabari. La don shibun bah ki jait dawai, te mynta ngi dang lap tang ïa ine iwei. Ngin sa nang wad biang shuh shuh ïa kiwei pat ki jait dawai hangne sha rum. Tang kine hi, khublei shibun. Peit bha. Dei dei sla ding tluh. Peit. Ding tluh u long kumto. Ngan pyni bha ïa phi hangne phi ithuh. Thikna ine tluh u long kumne. Namta ban shet dawai khñiang. Peit nui tluh ba la kham heh pat da nui dieng peit. To phi pyndonkam tang ïa kane ka snep. Peit ter ngan pyni sa duh sa jrong. Te peit na bynta jong une dieng saigon u long kumto. Ka sla ka heh. Ha ka jingshisha ka heh tang ha por ba dang rit. Hynrei ynda ka dieng ka la heh pat de u sla u la rit. Hynrei haba mynta ka dang rit, kane ka dieng pat de u sla u dang heh. Kat ki shkor hati kumne. Peit. Te na bynta jong kine pat de nga mut ïathuh ïa phi ba ngi shna dawai na bynta ki kynthei ki bym don khun. Ngi shet ïa kiwei kiwei pat ki bynta, ym dei tang na bynta kane shi jait.